kubor nakaslem jong unongsan Hima. Unong Aktien jong Voice of the People Party Dr. Batskem Merbo ula pentim hakabiyade bat ka workshop ka bakum ka single penlong kadai kumsi bentaban pun smuthu iki patba shaphang ka bor bat ka jingmut jong ka Khyrnit ka bahendreu bat ki wei ki benta jongka bat ru halor ka ritisan shar jong ki constitution ki district council ba pher na ki wei pat ki jilla khnang ba ki Kyrtong MDC jong ka VPP kinam perkhat baga Ïakhun election kan dei tang ban dep rukom lani tang ban Ïakhun Henry ki dei ban smotho sha ye ka Khyrnit ka bahendreu la ka pensong nong rim kham tam hapo ka jilla Meghalaya habaya kren bat unong lum khubor jong nong san Hima mentakas ngi sa jan ka nyotrik unok pra nakalyang ba merbo ula pentip bagi Kyrtong jong ka Voice of the People Party na baro artli ki Autonomous District Council kirewan lut like no tang kito ki baladon ki kam ki bakirke Dr. Merbo uliat ru baya ka Jinghikai hagabede bat kini ki jingtip ki badan kam na benta ki Kyrtong jong ka VPP ula Hima bat ula pentip ru bakum ka seng ka aila ki Kyrtong jong ka bakin kren ki pat ba Henry dang up satangi ki matre kam bat ki nongrim jong ka seng na benta ban pensngo ki pat ba bat ula pentip ru bakum ka VPP kala pen kre bahan na benta ki election MDC ka banwan bat kum ka seng ka pen let jingmut tang na benta ka jingkiew shaprang amban pet ya ka bakiwe ki pen bana ni empen bana Kyrtong Kran bat pi halor ki MDC ngai kadan ka workshop nam ta ki MDC Kyrtong kan de ket fi batai lang ka ega jumot nomor bahagi ni kisngi yadin bela penbanai ki Kyrtong kim trek ben kran nomor ki ong padan ka jing batai ni ko ban ni kan bat long ka workshop ban batai kum noi ki Kyrtong kan workshop kedai ka ba ni penlong ban create awareness mo ban batai ki hang ka ega six schedule ke powers and functions ka ega think move jong ka ni batai ke historical context ke jong ka ni batai ke challenges ke jong ka ni batai de hierarchy position jong ki ka special position jong ka Autonomous District Council in context of Meghalaya ba pher na ki constitutional position jong ki district na ki wei pat ki la ini keren dia kata khang ba ki in kwa ba ki candidate NDC jami kin shu ya ka ni ka election tang ban share le election for the sake of contesting election ki ni ban su thu ikna ke a six schedule but ke a district council come in the context of Meghalaya kita ka diga bang long itu workshop da sing kan ki pilot baro am ki Kyrtong kumbal ya ki pilot thôi ki ba like no ki tu ki ba free ba don kam kerti ki ba ki la ya thu hi Pagin politik la ya pilot hi na jan ka hasil pelong ni ha office trikam jo kasek gam lekor ha mano ba ai Jinghikai ki de ki pijit ki ya ai hi mga ai ya ka six schedule kan te nomor bahagi ni kisni kimpat keren ki Kyrtong kanyangi kalong ano rai ka perti kala ban ailat ki bikin keren ban ngi no kubor ilan no kamu ngi ngun ailat ngi la ailat ni ka ki ndi bang ngi ailat ki tama ka wei kalong ba impat dat ban shna ye ka manifesto nomor ba Finekren hi namar ki kindai ki independent candidate. Kindai ki candidate nominated by the party. The party gadan laga jong ka manifesto gadan laga jong ka nongrim ki candidate su kren ya ka ba ka party ka kren hi. Tilano haray malumala pin pendap kenapa ki Kyrtong kinyo ban pensai pajba mo. Ya ka manifesto. Ya manifesto ni for sure can be ban one la that and pen create someone finalize ya ki manifesto kan at appropriate time ni di sita tika ji pen create masa ka VP kala biang phang i ka NPP ru ka penbana hadin bala penbana mapi setang ka UDP SPDP hi tempat penbana ni dan la ka jong ka thong ni dan la ka jong ka the strategy ke ba ye election ke ya hi la jong ke da ki wi la pen bana
Mình có thể kata ka focus ke jong ni ke lebih ba kuno bengi ada election according to our own strategy and according to our own targets and according to our own goals. Thì tangkata hi rai ke jing pensai. Tak boleh. Meskipun.